sha ka jinghikai kaba lai. Ka session kaba lai bad ka jinghikai kaba lai. Kata ka dei ka bor jong ka jingduwai bad shah jingit. Ka bor jong ka jingduwai bad shah jingit. Ngi sngewthuh ba ka jingïalap ka ïa ïaid ryngkat bad ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Ka jingshah jingit bad ka jingduwai ka ïa ïaid ryngkat bad ka jingïalap. Kata ka dei kawei kaba phim lah ban pynïakhlad. Kum ka kti kamon bad ka kti kadiang. Kumta, kum ka khmat kamon bad ka khmat kadiang, ka ïa ïaid lang ban treikam. Mynta ngi don artylli kine ki phyllaw khmat bad ki ïa trei lang ha kata ka juh. Lada phin khang noh iwei i phyllaw khmat, phin sngewthuh ba ka don ka jingïohi kaba duna. Lada phin peit baroh ar, phin ïohi ka long pyrshang ne, to pyrshang. Set kawei ka khmat, khang kawei ka khmat. To ïathuh ma phi, ka don ne em ka jingduna ka jingïohi? Khang shisha to ïohi shuh. Don ne em? Okay, lada khang baroh ar, tap baroh ar, ka don ne em ka jingïapher? He? Phi ïohi kaei? He? Ïohi ei shuh, ïohi tang ka jingdum. Tang ka jingdum. Okay. Peit mynta baroh ar, phi ïohi ne em ka jingpher? Ha. Ka jingduwai bad ka jingshah jingit ha kawei ka phyllaw khmat. Ka jingïalap ïa ka gospel ha kawei ka phyllaw khmat. Lada phi sangeh ban ïalap, ka jingduwai bad ka jingshah jingit kan ym lah ban trei pura. Lada phi sangeh ka jingduwai bad ka jingshah jingit, ka jingïalap kan ym lah ban trei pura. Ka don ka jingbakla hangno hangno. Dei namar da ka daw ngi ïohi ba ka strategy jong u Nehemiah, shuwa ba un tei ïa ka kynroh Jerusalem, u duwai bad u shah jingit. Ngi ïohi ïa ka story. Namar balei? Khlem ka jingduwai bad shah jingit, ym lah te ban trei ïa kane ka kynroh. Ym lah te ban ïoh ïa ka dohnud ki briew ban long kawei. Ym lah te ban buh ïa ka jingsngewkhia ka dohnud ki briew ban ïatrei lang. Ym lah. Ka Baibl ka ong baroh u paidbah Israel u la ïatrei ryngkat. Baroh u la ïatrei la ka jong jong ka bynta. Na kano ka daw? Namar ka jingduwai bad ka jingshah jingit jong u Nehemiah ka la pynlong ïa ki ba U Blei un ktah ïa kine ki briew ba kin wan ban trei. Bad 52 sngi la pyndep ïa ka kam. Kata ka dei ka jingkordor kaba khraw ïa kaba ngi lah ban ïohi. Te mynta ngan wan sha kane ka phang, ka bor, power of prayer and fasting. Ka bor jong ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Ka point kaba nyngkong, ïa ka jingduwai bad jingshah jingit la dep buh ma u nongrim lypa naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai ka dang treikam. Ngi shem ha ka Exodus ka lynnong kaba 34 bad ka dkhot kaba 28. Ka Baibl ka ong kumne: Te u la don hangta lem bad U Trai 40 sngi bad 40 miet. Um shym la bam ïa u kpu lymne dih ïa ka um. Te u la thoh halor kita ki mawlyngkniap ïa ki ktien kata ka jutang, ïa kita ki 10 hukum keiñ. U Moses u la kiew sha u lum Sinai hadien 50 sngi ba u la mih na ri Ijipt. Mynta u la poi ha lum Sinai bad u la don bad U Blei 40 sngi bad 40 miet. Khlem bam kpu, khlem dih um. La break ka record ba ki riewstad science ki ong, lada u briew um dih um 3 sngi u lah ban ïap noh. Hynrei u Moses 40 sngi u khlem dih um. Ka um na U Blei ka don bad u, ban pynim bad u kpu na U Blei don ha ka mynsiem jong u, ha kaba khlem bam kpu khlem dih um, u u im 40 sngi ha lor u lum Sinai. Kaba ar kaba mih nangne ka long, u la ïakren bad U Blei. U Blei u la kren ha u. U la kren sha U Blei bad U Blei u la kren ha u. Kaba lai, U Blei u la ai ka hukum ha u Moses. Hapdeng kata ka jingduwai shuwa jingit, Blei u la pynpaw ïa lade ha u Moses ha ka ktien kaba u ïohsngew, bad ruh ha ka hukum kaba u la thoh U Blei ha ki mawlyngkniaw. Haba phi duwai shuwa jingit, ka dei ka por ba phin shahshkor ïa U Blei kumno u kren, bad kumno phin theh la ka dohnud sha U Blei ban ïathuh sha U Blei. Bad ngi ïohi ha ka Gospel u Mathaios 4 lynnong, dkhot ba nyngkong bad kaba ar, ngin ïa pule ïa ka. Kane kam dei tang ka hukum naduh u Moses, ka jingduwai shuwa jingit ka la ïaid shaphrang. Ngi ïohi shibun bah ki jingduwai shuwa jingit, ngin sa peit shibit ha ka Old Testament. Bad mynta ka New Testament ba U Jisu u wan sha ka pyrthei, u hikai ban duwai shuwa jingit. Ynda kumta la ïalam noh ïa U Jisu da u Mynsiem sha ri khlaw ba yn pynshoi ïa u da u Soitan. Ynda u la shah jingit 40 sngi bad 40 miet, hadien kata u la thngan. Ka Baibl ka ong ba U Jisu u la shah jingit 40 sngi 40 miet. Bad u la thngan hadien kata. Bad la pynshoi da u Soitan hadien kata. Tang ba u Soitan um lah shuh ban jop ïa U Jisu. Namar ba ka jingduwai bad ka jingshah jingit jong U Jisu Khrist ka la pynlong ïa u Soitan ba un rem syndon naduh kata ka sngi, ha kaba U Jisu u ong, la ong ba men shakri ïa U Trai uba U Blei jong me. Bad ka Baibl ka ong u Soitan u la kynriah noh na U Jisu, bad ki angel ki la wan ban shakri ïa U Jisu. Haleluia. Kata ka dei kaei? Ka bor jong ka jingduwai shuwa jingit. Te mynta ngim don nia shuh ban pynïap ïa ka. Namar don kiba pynïap nia kiba ong, oh, kato ka dei tang ka ïa ka hukum. Ha ka Testament kaba thymmai ka ïa jingaiei, ym donkam shuh ban leh ïa kata. Ngan ïathuh ïa phi, ïa kane ka jinghikai ha u Moses haduh ka ïa ka hukum ka dang treikam haduh ka ïa jong ka jingaiei kaba wat U Jisu u dang duwai ban shah jingit. Bad ngi ïakut nia ba baroh ka balang ki bangeit ki dang dei ban bud ïa U Jisu ban duwai bad shah jingit. Ynda ba phi la duwai bad shah jingit, hangta phin ïohi ïa ka kynroh Jerikho ka kyllon. Hangta phin ïohi ïa ka dohnud mawsiang kan um. Hangta phin ïohi ka duriaw basaw kan kad aliang. Hangta phin ïohi ka jaitbynriew kan phai sha U Trai. Hangta phin ïohi ka revival kan jia. Hangta phin ïohi ka jingjop ïa ki mynsiem kaba khraw kan wan. Hangta phin ïohi ba ki briew, ba ki jaitbynriew jong ka pyrthei kin wan sha U Trai, ba kan long ka jingïoh kynti jong phi. Haleluia. Bud bha ïa ka jinghikai, phin sa ïohi ba ka long kumta kumba nga la kren. Namar nga kren ïa ka ha ka iktiar jong U Blei, bad ruh katkum ka ktien jong U Blei. Bad ngan sa pyni kumno ba ka jaitbynriew ka wan sha U Trai, bad u ïoh kynti U Trai ba ka duwai bad shah jingit. Ka bynta kaba ar, tang lyngba ka jingduwai bad shah jingit ngi lah ban ïoh ïa ka jubab. Only through prayer and fasting will get an answer. Kata ka dei kaei kaba ngi sngewthuh hangne. Kaba mut, ym don da kawei pat ka lynti ba phin ïoh jubab ïa kaba U Blei u jubab ïa ngi lymda ngi duwai bad lymda ngi shah jingit. Mano ba ong? U Jisu u ong. Mano ba ong? Ka Baibl ka ong. Hangno la thoh, kumno ka long? Ngin ïohi na ka kitab Nehemiah ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4. Ka ong kumne. Te haba nga la ïohsngew ïa kine ki ktien, nga la shongkop bad nga la ïam, bad nga la sngewsih bun sngi, bad nga la shah jingit, bad nga la duwai ha khmat U Blei ka bneng. Wei une, dei u Nehemiah. Hadien ba la jop thma ïa ka Jerusalem da u syiem Nebukhadnessar, la thang lut ïa ki jingdon jingem bad ïa ki kynroh jong ka la pynduwa, ïa ka temple la lute noh, bad ïa ka ri ka la long ïing kynja. Balei ka la dei ka ri kynja? Namar baroh kiba dang lah ban trei ban ktah, ki samla bad ki rangbah kiba dang lah kam u syiem, la rah noh ïa ki sha Babilon. Bad la shu ïeh noh hangta tang ki tymmen ki kro kiba ym don jingmyntoi shuh, la ïeh noh ha Jerusalem. Ïa ka kynroh la pynduwa bad ka la sah long kaba la kylleng bym don jingtei shuh ha ka. Bad ka ri ka la long ïing jah ri kynja 70 snem. Bad kata ka jingsniew jong ka ri mutdur 70 snem. Ba U Blei u la kren ïa u Nehemiah na Babilon ban wan sha Jerusalem bad ban tei pat ïa ka kynroh ba la duwa ha Jerusalem. Ka kynroh ba la duwa. Ha ka jingmut kynja mynsiem ka mut ka jingtei pat ïa ka jingpynim ha ka ri. Kynroh ka ïeng ïa ka salvation. Salvation. Ngi shuwa ba ngin tei ïa ka ïing, ngi ju tei shuwa ïa ki boundaries ban pynthikna. Bad kane ka kynroh ka ïeng ha ka dur salvation. Wan shuwa ka jingpynim ïa ka ri, shuwa ba U Blei u kyrkhu ïa ka ri, donkam shuwa ïa ka jingpynim. Te ban tei kat kane kaba la jot 70 snem, u Nehemiah um lah ban leh. Impossible. Noh ban jubab. Kumno ban leh ïasyllok ïa ki briew, kumno ban pynsngewthuh ïa ki briew, kumno ban sdang ïa ka kam, kumno ban leh ïa kata. Um don da kawei pat ka lad marwei ban leh ïa kata ka kam. Bad u wan da ka jingduwai bun sngi, ka jingïam bad ka jingshah jingit bun sngi. Ka Baibl ïathuh, ynda ba u Nehemiah u la duwai bun sngi, ba u la ïam, ba u la shah jingit ha khmat U Blei. Bad kumta u la leit survey ka jaka baroh, sdang sa ïa ka groundwork. Mynta la duwai, heavenly, earthly, ka connection bad U Blei la dep bad U Blei. Mynta sa ka groundwork, u survey ka jaka baroh. Ynda la dep survey, mynta practical pat. Sa ka jingpyntreikam. U ong ïa u paidbah Israel ba don hangta, ngin ïatei noh ïa ka kynroh. Uwei u ong hooid, uwei u ong hooid, uwei u ong hooid. U ong to ïa mih, baroh ki ïa mih bad kynthei bad shynrang. Baibl ka ong, haba ki tei, bat sngi bat miet ki tei. Haba ki tei, uwei uba bat sum u bat sum, uba kynroh u kynroh, uba trei u trei. Haba ki trei, u buh ïa ki, phi tei kato ka khyrdop, tei kato ka khyrdop, tei kato ka khyrdop, la ki jong jong ki khyrdop kiba don hangta. Bad u la buh ki briew, ki la pyndep ïa la ki jong ki kam. Ha kaba ym donkam shuh ban kyntu, ban kyrpad, ban ong, ei, leh kumta, leh kumta, leh kumta, em. Baroh u briew la don kawei ka jingmut, ka dohnud ban trei. Phi tip balei? Namar ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Nga ong ïa phi, shuwa ban ïalap, shuwa ban pynlong jingïaseng, shuwa ba phi leh kano kano ka kam ha ïing ha sem, kano kano ka plan, shuwa phi shna ka ïing, shuwa ban ïathoh, shuwa ba phin pynlong kano kano ka kam kaba phi hap ban leh, ban thied ki jaka ki puta, lane kano kano ka kam kaba phi dei ban leh, naduh iba rit naduh iba khraw, duwai shuwa, shah jingit shuwa. Haba U Blei u la ïaid ïa shuwa, un pynbeit ïa ki khohruh khohram baroh. Haleluya. Wat shuwa ba phin thied ki sopti ruh duwai shuwa ha U Blei. Haleluya. Kam dei ban shu ong, nga lah ban leh ïa kane baroh namar ma, em. Oh, nga lah ban pynlong jingïaseng namar nga don ka spah ka phew. Em, lada phi pynlong khlem ka jingduwai, kan ym poi shano shano. Phi la ong ngan leit ïalap namar U Blei u ju trei bad nga ngan trei. Lada phim duwai, kan ym complete ka jingtrei U Blei. Jingduwai ka dei ban ïaid ha khmat. Lada don lei lei kumba leh u Nehemiah, leit survey shuwa ka jaka, ïeng shuwa, pynlong ïa kynhun ban ïaid tawiar ïa ka jaka ha Jericho. Duwai shuwa sawdong sawdong pyllun, duwai shah jingeh. Namta kano kano ka plan ka jingthmu, namta kano kano ka jaka, namta kano kano ka plan jong phi. Nga ong ïa phi, ym tang ka jingïaseng, ha baroh ki bynta. Shuwa ban kylli ka briew lane ïa u briew ban ong hooid ne em, kum ka samla u samla, duwai shuwa. Sa kaei ban leh shuwa, shuwa kiei kiei baroh, shuwa ban pynlong ei ei baroh, duwai shuwa. Haleluya. Kata ka dei kaei kaba ngi lah ban ïohi. Namar ka don ka jubab ha ka. La tang kata ka long ka jubab. Phi tip mano ban pyn-unite ïa ka dohnud u briew lada U Blei um lah ban leh. Kawei. Okay. Ka point kaba ar ba nga kren hangne tang da ka jingduwai ba ngin shah jingeh ba ngin ïoh ïa ka jubab. Ngi ïohi ïa u Nehemiah ba u la tei 52 sngi la dep ka kam. Mynta ngin peit pat sha u Joel. Leit sha ka kitab jong u Joel, ka lynnong kaba nyngkong. U Joel u dei u nongïathuhlypa jong U Blei. Ba U Blei u la pynmih khnang ïa u Joel ban ïathuhlypa, phi tip. Tang ba u paidlang jong U Blei u duwai bad shah jingeh. Ka jingïalap jong u Joel ka long ban duwai bad shah jingeh. Ba ka ri kan bha, ba u paidlang un bha, duwai bad shah jingeh. Duwai bad shah jingeh. Balei? Balei? Namar ha ka por jong u Joel, ka ri ka la sniew palat. Ka long kum u dieng uba heh, u don ki nat, u don ki sla, u don ki syntiew, u don ki soh. Ba heh, kata dei mutdur mynta, une dei u dieng ba heh, u don ki nat, don ki sla ba jyrngam, don ki syntiew, don ki soh. Kata ka dei jinglong u dieng. Bad ha ka por jong u Joel, ïa uta u dieng la wan uwei u puit u bam ïa u soh u hap. Kaba uto u puit um lah ban bam ïa u syntiew u hap, bam sha u soh u hap. Wan sa uwei u puit u bam sha u sla. Wan sa uwei u puit u bam sha u nat. Bad baroh kine ki puit ki la bam uwei, u bym lah uwei bam sa uwei, u bym lah uwei bam sa uwei. Haduh ba uta u dieng u la ïap lut baroh, sah sa u thied. Mynta sa tang u thied uta u dieng u im. Hynrei la tkut lut ki tnat baroh, ba u long u dieng tang u met ba ym don ei ei shuh, la kut lut. Hynrei u thied u dang im. Bad kata ka dei ka dur jong ka ri ha ka por jong u Joel. Lada phi peit ka ri jong ngi mynta ruh, kam lait na ka ri kaba u Joel u don ha kano ka por. Ki jingsniew, ne ki soh, ne ki syntiew, ne ki sla, ne u nat, ym don shuh. Peit, naduh ka bor synshar, haduh kiba bat ïa ka bor ki iktiar, haduh ka imlang sahlang, haduh ka longïing longsem, haduh ka jingim jong u briew shimet. Ka la sniew. Lada ym don lei sa ka kyrteng U Blei ha kane ka ri jong ngi, ngin ym lah ban lait na ka jingsniew kumba kiwei ki ri ki mad. Ngi shu don tang u thied, phi tip uei u thied, ka dei ba don ka gospel ha kane ka ri. Kumta une u thied u dang sah, U Blei u dang sumar ïa ka ri jong ngi kumba ka long mynta. Hynrei kum u dieng u la ïap lut baroh. Kaei kaba nga kwah ba phin ïohi ha kata ka jingïohi jong phi ïa u dieng, ba phin ïohi mynta ïa ka ri, phin ïohi mynta ïa ka Meghalaya, phin ïohi mynta ïa ka India, ha kane ka dur. Te u Joel u leh kumno? Blei u la pynmih khnang ïa u kum u prophet ban ïathuhlypa ba un pynlong ïa une u dieng ba un sei snat, un sei sla, un sei syntiew, un sei soh pat. Dei tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingeh. Ym don shuh da kawei pat. Ki khubor jong Isaiah ki la kut, ki khubor Jeremiah ki la kut, ki khubor, kito ki khubor kiba shakhmat Ezekiel ki la kut. Mynta ha ka por u Joel ym don shuh da ka lad kumno kumno ban pynbha ïa ka ri. Dei tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingeh. Nga ong ïa phi ba lada don kano kano kaba lah ban pynkylla ïa ka ri, dei tang da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. To ngin ïa pule ha ka lynnong banyngkong Joel. Ka ong kumne, dkhot kaba nyngkong. Ka ktien U Trai kaba la wan ha u Joel khun u Pethuel. To sngap ïa kane phi ki tymmen bad to shah shkor phi kiba shong ha ka ri. Kum kane ka la jia ha ki sngi jong phi, lane ki sngi ki kpa jong phi? Kum kane ka la jia mynshuwa? Em, kam pat ju jia. Ba u dieng un ïap lut sa tang thied un im. Ba ka ri ka la jot lut na baroh ki department bapher bapher, ki jaitbynriew, ka imlang sahlang, ka ïing ka sem, ka jinglong briew man briew, ka la jot lut. Bym don shuh da kumwei pat. Dkhot kaba lai. To ïathuh ïa kane ki khun jong phi, bad to ki khun jong phi kin ïathuh ha ki khun jong ki, bad kita ki khun jong ki ha kawei pat ka pateng bynriew. Kaei ka ïathuh mynta? Mynta ka dei jingjia, ka long ba kin tip sha kawei pat ka pateng. Kata kaba la pynsah u ñiang bam jur, u la bam u puit khluiñ. Bad kaba u la pynsah u puit khluiñ, ka la bam u ñiang tngoh. Bad kaba la pynsah u ñiang tngoh, ka la bam u puit khlam. Bad u puit khlam u bam syndon san. Phi, saw tylli ki puit. Baroh ki jait puit, wan kawei kawei, jingjot kawei kawei kawei. Mynta ngi ïohsngew ha ka ri jong ngi ong ba ka drugs ka la dei ka jingsniew kum ka khlam ïa ki samla ha ka ri jong ngi. Ka dei ha ka list kaba jrong eh namar ka jingdih drugs bad namar kata ka jingmlien jong ka jingdih drugs. Ka la long kum ka khlam, hynrei kam dei tang ka drugs. Ka don ka jingpangsap kaba kham khraw ban ïa ka drugs, ha kaba ka la wan ban pynjot ïa ka ri baroh kawei. Bad ter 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 ter. Te ïa ba kumta, kumno ngin leh, kaei kaba donkam ban leh? To ngin ïa peit ïa u Joel. Joel u ong hangne, dkhot ba 5, to khie thiah phi kiba buaid, bad to ïam to lynñiar phi ki nongdih waiñ. Namar ka waiñ thiang, naba la pynduh noh ïa ka da ka shyntur jong phi. Naba ka jaitbynriew ka la wan kiew halor ka ri jong nga, kaba khlaiñ, bad ka bym lah ñiew shuh. Ki bniat jong u ki la long ki bniat sing ba u don, ki bniat tngam u sing ba. O ka ri ka wan ïa ka ban pynjot ha kane ka por. U la pynsniew ïa u dieng waiñ jong nga, bad u la khoh ïa u dieng dymbur jong nga, bad u la pynkhuid plaiñ ïa u, bad u la bret noh ïa u, ki nat jong u ki la lih. To ïam kum ki theisotti ba la pan poh da ka jaiñ byrni, namar u tnga khynnah jong ka, kaba mut ka jingïam ïa ka jingsngewsih. Kum kata ka theisotti kaba ïoh ïa u tnga jong ka, dang shu dep ïathoh u ïap noh. Bad ka jingïam jong ka da ka jingpait dohnud. Kaba u Joel u ong, phi dei ban ïam namar kane ka jingsniew ban pynbha, ka jingïam kaba mih naduh ka dohnud. Nga ong ïa phi mynne ka session ba la dep, duwai, practice ban duwai naduh ka dohnud. Kaba U Blei u kwah ba kiei kiei baroh kin mih na ka dohnud. Ym dei ban tar ïa ka jaiñ, hynrei tar ïa la ka dohnud. Plie ïa la ka dohnud ha khmat jong U Blei. Ba U Blei un ïohi sha ba phi ïam namar ka ri, phi ïam namar ki mynsiem bakordor, phi ïam namar ka ïing ka sem jong phi, phi ïam namar kiba la jot, ba U Trai un pynwan ïa ki sha ka hima jong u. To ngin ong haleluya. Ngin ïa peit mynta kaei kaba jia hangne. Ka jingainguh bam bad ka jingainguh dih ka la duh noh na ka ïing U Trai. Ka mut ha ka tabernacle kam don shuh ka jingkñia. Ka mut ka jingïaseng kam don shuh. Ngi im ha kane ka pyrthei ba ki briew ki la kynriah na ka jingïaseng lang. Ki sngi poh ïa ym don briew, sngi jingïaseng tang shisien kim leit ban attend jingïaseng. Hynrei baroh arsien arsien kim treh shuh. Ka mut ka jingbam ka jingdih na ka ïing U Trai. Ki nongpynshai, ki nongkren ïa ka ktien U Blei kim dei shuh katkum ka Baibl. Ki la pynkulmar, ki la wanrah ïa ki jinghikai kiba har rukom ba ki briew kin tlot, kin phai dien, bad kin confuse, bad kin sngewthuh kulmar. Ka ïing U Trai kam don ei ei shuh. Nangta kaei kaba jia, nangta kaei kaba jia, ka ong, la duh noh na ka ïing U Trai, ki lyngdoh sha ka ïing U Trai, ki la ïam sngewsih. Wat ki lyngdoh kim don bor shuh, namar kiba ju wanrah ïa kawei na shiphew ki jingainguh bad kumta ki jingbam bad ki soh nyngkong sha ka temple kim wanrah shuh. Ki sangeh ban ai sha U Blei. Ki lyngdoh mynta ki don ki jingeh kaba khraw. Kaei kaba kin leh? Kin hap ban khang noh ïa ka ïing U Trai ba kin leit noh sha kawei pat ka kam, namar ba ki briew ki la lyndet ïa ka ïing U Blei. Nangta dkhot ba 10, la pynsniew ïa ka lyngkha, ka ri ka ïam sngewsih, naba la pynsniew ïa u kew ka waiñ thymmai, bad ka la rngat noh, ka umphniang ka la stot noh. To sngewlehraiñ phi ki nongrep, to lynñiar phi ki nongsumar diengwaiñ, namar u kew bad namar ki kew barli, naba ka jingot jong ka lyngkha ka la duh noh. Ka mut phi bet phim ïoh ot. Kata ka dei ka jingduhnong, ka rep ka riang, ka trei ka ktah ka la duh, diengwaiñ la pynïap stai noh, ba u dieng dymbur u la stot noh, u dieng sohpong, u dieng tlai ruh, bad u dieng sohphoh, ki dieng jong ka bri baroh ka la ïap stai, naba ka jingkmen, naba ka jingkmen ka ïap stai noh na ki khun u bynriew, bad ym don jingkmen shuh, ki dieng ki siej baroh kim seisoh shuh. Kata ka jinglong ka ri. Mutdur ka jingjot jong ka ri haduh ka put. Ka ktah ka ïoh ka kot economically, ka ktah ïa ki imlang sahlang, ka ktah ïa ki nongsynshar, wan ïa thma ki nongshun, nangta ktah ïa ka ïing U Blei, nangta ktah ruh ïa ka rympei ïing, ktah ruh ïa ki lyngdoh, ktah ruh ïa u paidbah, bad baroh ka ri kaba pat ju don mynno mynno ha ka pyrthei jong ki, mynshuwa ki kpa tymmen kim pat ju don kum kata ka jingjia. Ka mut ka jingsniew kaba shyrkhei. U Joel, namar kata ka daw U Blei u pyni khnang ïa u Joel. Nga kwah ba phin long ki Joel ha kine ki sngi, ki ban kren kyrpang ïa ka jingduwai bad shah jingit. Ki ban kren kyrpang shaphang ka kam ïalap ïa ka gospel. Kiba phin leit, lada dei ba phin kut noh ka jingshakri hangta da kut ruh kaba ha, tang ba phin kren shaphang ka jingduwai bad ki shah jingit, bad ba kin ïalap ïa ka gospel. Lem da kumta ka ri ka jot. Pyrshang jong U Trai un sakma, ki nongsharai kin ym don shuh ha ka lynti kaba dei. Ka balang ka donkam ïa kaba kum kane ka khubor, la ka long man ka sngi, la ka long baroh shi snem, la ka long baroh shi jingim, ba donkam ban pyrta ïa kane ka subject, ïa kane ka bynta. Nangta kaei ba jia? Joel u la kdew ïa ka jingeh jong ka pyrthei bad ka ri baroh kawei. Dkhot kaba 13. Kane dei ka message na U Blei ba u Joel. U ong kumno? To pan poh ïa lade na ki jaiñbyrni. Bad to ïam sngewsih, phi ki lyngdoh, ki lyngdoh ki dei ban ïam. To lynñiar. Da ïam lynñiar. Dei tang ba ïam, ïam lynñiar. Ka mut ka jingduwai, katno ka rukom duwai jong ngi haba ngi duwai, U Trai, kyrkhu ïa ngi, ngi duwai. Teng teng lada jia ba khriat ngim lah shuh, la slem eh ym long shuh. Namar balei? Ba ngi hap ban leit shata shata duwai tang ban dep shu leh kumne. Em. Ka jingkhot ka long ban duwai, ban lynñiar ha khmat U Blei, ba U Blei lada ban jubab. Ha kane ka lynti, ka ri kan jot, ka ri kan ïap, ki mynsiem kin ym wan sha me. Ïoh, duwai, lynñiar sha U Trai. Nangta u ong kumno, phi ki shakri ka duwan, ale to thiah baroh shi miet. Wow, duwai baroh shi miet. Ha ka jaiñbyrni, phi ki shakri U Blei jong nga, naba ka jingainguh bam bad ka jingainguh dih ka la bat noh na ïing U Blei jong ngi. Ym don jingainguh, ym don jingkñia shuh ka ïing U Blei. Kum kane ka jingjia pat ju jia. Wan! Ha ka por ba u Joel u wan ban mih ban kren, ki lyngdoh ki la sa phret lut. Ka mut kane ka temple U Trai ka la khang noh, ka la long ïing jah. Bad ki la leit shato shato shato. Ym don jingkñia shuh. Joel u wan ba u leit ban maham ïa ki lyngdoh. Ko ki lyngdoh, ko kita ki lyngdoh ki jong U Blei, wan ïam, balei kane ka khang noh na ka ïing U Trai? Namar kam dei te ban sangeh, kam dei ba ki briew kin pep ban wan sha ki ïaseng, kim dei ba ki briew kin pep ban ai sha ka kam U Blei, ki briew kim dei ban pep, ban dei ban pep, dei ban duwai. Glory to God. Nangta kaei ba jia, u dei u Joel u ong kumta, dkhot 14. Joel u ong, to pynkyntang ïa ka jingshah jingit. Mynta, Pynkyntang jingshah jingit. To ka mut buh kyrpang ïa ka sngi lano ban shah jingit. Pynkyrpang ïa jingshah jingit. Pynkyntang, pynkyrpang, pynkyntang ïa jingshah jingit ka mut buh ïa kata ka sngi ban shah jingit. Okay? To lum ïa ki jingïaseng ba kyrpang. Phi lum ïa ka sngi kaba kyrpang, pynbna ïa ki jingduwai shah jingit. To lum ïa ki tymmen wei. Ki tymmen ba dei ban shong ha ïing ruh dei ban wan sha kata ka jingduwai shah jingit. Bad baroh kiba shong ha ka ri sha ka ïing U Trai U Blei jong phi bad to ïam ha U Trai. Baroh ki tymmen ki kro ki dei ban wan sha ka ïing U Trai. Plie ka ïing U Blei, wan sha ka ïing U Blei. Duwai shah jingit kum ka balang, kum ka ri. Nangta u ong kumno? Hadien nangta u khot ïa ki ban wan. Bad kumta u paidbah u la wan sha ka ïing U Trai ban duwai. Kane ka dei kaba u Joel u sngewthuh bad wanrah ïa ka jingseisoh bad u dieng waiñ, u dieng kempur, bad dieng sohphoh, bad ki soh baroh ha ka ri, dei da ka jingduwai bad shah jingit. Bad wanrah bad ïa u bainang sha U Trai, dei da ka jingduwai shah jingit. Bad kata kaba la bam u buit khluiñ, buit khlam, buit ñiang, da u buit khoh, bad u buit khluiñ, baroh kito, ban seisoh bad, dei tang da ka jingduwai bad ki shah jingit. Ba u Joel u la ïeng ha ka por ban ïalap kyrpang jingduwai bad shah jingit. Bad ha kaba kut jong ka jingïalap jong u ong, yn theh noh buh ïa u Mynsiem Bakhuid halor ka doh baroh. Ka jingduwai bad ki shah jingit ka wanrah ïa ka revival kaba khraw, ka jingtrei kaba khraw, bad ka jingjop kaba khraw. Ha Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 17. Mathaios 17 lynnong bad ka dkhot kaba 20 bad 21. Jisu u ong, u Jisu te u la ïathuh ha ki, namar ka jingbymngeit jong phi, naba shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit kat kawei symbai kyrso, phin ong ha une u lum, to leit noh nangne nangtai, te nangne nangtai, te un leit noh kein. Bad ym don kaei kaei ruh ïa kaba phin ym lah leh. Hynrei u kynja une um ju mih noh hynrei tang da ka jingduwai bad ki shah jingit. La don u briew uba pang ksuid, u kpa u la wanrah sha ki synran, kim lah ban pynkhiah, wanrah ha u Jisu. Jisu u ong, balei phi rit ka jingngeit haba phin shu ong ïa une u ksuid dei ban mih, dei ban mih. Wat ïa u lum ba phin ong un kynriah, un kynriah. Bad nga ong ruh ïa phi, u ong u Jisu, ïa uba kynja kum une tang da ka jingduwai bad ki shah jingit. Kaba mut ka jingduwai bad ki shah jingit ka dei ka lad kaba dei tang ma ka kaba lah ban beh wat ïa u ksuid bah ksuid san bad ïa ka jingtrei jong u Soitan ha kano kano kaba palat liang, kaba ym lah shuh tang ban shu duwai malu mala, kaba ym lah shuh tang ban shu kren ban pynkhiah, hynrei ha ka jingduwai ki shah jingit wat u ksuid ruh u hap ban kohnguh bad ban kynriah bad ban phet. Haleluia. Kaba mut ka bor jong ka jingduwai bad ka shah jingit ka wanrah ïa ka jingpynjot noh ïa ka hima jong ka jingdum. To ngin ong haleluia. Ka hima jong ka jingdum. Haba phi duwai bad shah jingit, nangta kano kano ka plan ka jingthmu, ka jingïaseng ne kano kano, ka mut phi la pynjot lypa ïa ka hima ka jingdum. Kumta ka jingkyrkhu ka wan. Ka jingkyrkhu ka wan. Ka jingkyrkhu ka wan. Glory to God. To ngin ong haleluia. Ïa sha ka point kaba lai. Ka jingduwai bad ka shah jingit ka dei ka jingkylla kaba mut kaba naduh ka dohnud. It is a deep repentance. Ka dei ka jingkylla ba mut kaba naduh ka dohnud. Ha u Joel 2 lynnong ka dkhot kaba 12. Ka ong kumne. La kumta ruh wat mynta hi, ong U Trai, to phai ïa nga da la ka dohnud baroh bad da ka jingshah jingit. Da ka dohnud bad ka jingshah jingit. Bad da kaba ïam bad da ka jingïam sngewsih. Para bangeit ba ïeit. Haba ngi duwai sha U Trai, U Blei um kwah tang ïa ka shyntur jong ngi ban khih. Um kwah tang ïa ka jingnang jong ngi ban duwai kumno, lane ban buh ki kyntien kiba kumno. U Blei u kwah ban ïohi ka dohnud jong ngi ka mih ne em na ka dohnud ïa kaei ba ngi duwai. Ngi duwai da ka jingshah jingit. Nga ong ïa phi sa shisien bad ngan ong, ngan ïai ong biang ba u Joel u mih khnang ban pynthymmai ïa ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Bad ngi im ha kine ki sngi kaba ka balang MTRC sa shisien pat kan ïai pyrta ïa kane ka khubor bad ïa kane ka jinghikai ba baroh ba ngeit u dei ban duwai ban shah jingeh. Baroh samla, baroh tymmen, baroh khynnah, baroh ka balang ka dei ban duwai ban shah jingeh. Namar dei tang kane ka lad ba ka U Blei da kane ka long ka jingkhlad bamut kaba shisha ba ka revival kan wan, ba ka jingkyrkhu kan wan, ba U Blei un ïoh ban trei ha ka balang. Bad kumta ki mynsiem ba kordor kin wan ban long ka jingïoh kynti U Trai. To ngin ong haleluya. Nangta kaei kaba jia, dkhot ba 13. U Joel u ong, bad to kah ïa la ka dohnud, to ong ïa la ki jaiñkup, bad to phai sha U Trai U Blei jong phi, naba u long uba aiei bad u isynei, lem uba suki ban bitar, bad uba kynrei ka jingisynei, bad uba kylla ka bamut na ka jingpynsniew. Tip kaei kaba jia? Tip kaei kaba jia? Haba kato ka por, haba ki briew ki pynpaw jingsngewsih, u syiem u tar ïa ka jaiñ field. Ki briew ki tar ïa la ka jaiñ, ki phong ïa ka jaiñ byrni. Nangta ki sum pei bad ki sum khyndew. Kaba long ka dak ka jingsngewsih. Joel u ong, u change Joel ïa ka rukom leh jong ki Jiw, jong ki briew. U ong ei, U Blei u kwah tang ban tar ïa ka jaiñ kaba phi phong bad pynpaw sngewsih. Ym tang ba sum tpei, ym tang ïa kato kaba phim treh ban sum ban sait shuh, lane kato ba phi leh sngewsih. Em, em, U Blei u kwah ba phin tar ïa la ka dohnud. Ba kylla ka bamut naduh ka dohnud. Ym dei tang ban sngewsih da kaba tar jaiñ. Hynrei ai ba ka jingsngewsih bad U Blei kan long ha ka dohnud jong phi, kaba ïalam ïa phi sha ka jingkylla ka bamut. Haleluya. Don ki briew ba ïap briew ïing sem, tang ba ïap ki pynkylla noh ïa ka frame dur, ki nangta ki kylla noh kumne, nangta ki pynwan noh, nangta ki pyndam noh, nangta ki pyn, kum kita ki rukom ban pynpaw ba ki sngewsih. Kam dei kata. Ka dei ka jingkylla kaba mut na ka dohnud. Namar kata U Jisu u ong, haba phi duwai ba shah jingit, wat nym long kum ki Pharisi ban pynpaw ba phi shah jingit. To da sum, to da sait, to da sleh, to da pynitynnad, bad to duwai ha U Blei. Namar kaei ba pynpaw shabar U Blei u sngewtynnad, u kwah ïa ka dohnud ba ngin wan sha U Trai. Haleluya. Nangta ka point kaba saw. God required from his people to pray and fast. U Blei u donkam, u dawa na ki briew jong u ban duwai bad shah jingit. Ka dei ka jingdawa jong U Blei. Kawei na ki shiphew ka dei ka jingdawa jong U Blei. Ki soh nyngkong ka dei ka jingdawa jong U Blei. Ban wan sha ïing U Trai dei jingdawa jong U Blei. Nangta sa kaei te kaba U Blei u dawa ban ai la ka dohnud, ka dei jingdawa jong U Blei. U nongrwai, ha u nongthoh Proverb u ong, ko khun, to ai ka dohnud jong nga, jong me sha nga. Hynrei hangne u Joel u ong, hei, U Blei u dawa na me, ko Israel, ko u briew jong U Trai, ba phin duwai bad shah jingit. Kata ka dei ka jingdawa jong U Blei. Bad ngim pat pyndep ïa ka hok jong U Trai. Bad kata ka long ngi donkam ban duwai bad shah jingit man ka por. Ym dei tang shisien lano lano, man ka por, man ka por. To ngin ïa peit ka Baibl ong kumno. Joel ong kumne, dkhot ba 15 haduh 17 u ong, to bud ïa ka rynsiñ ha Seion. To pynkyntang ïa ka jingshah jingit. To khot lang ïa ka jingïaseng ba kyrpang. Lum, khot ïa ka jingïaseng ba kyrpang. Ka balang ngi ju la pynlong man ka taïew ba nyngkong jong u bnai. Ha ka Sunday ngi pynlong ka jingduwai shah jingit. Kata ka long, ki nongtrei shisien shi bnai ngi ju lum jingduwai shah jingit. Ki nongtrei ki ju don shah jingit shisien shi taïew. Bad shi man ka taïew ki duwai bad shah jingit. Don kaba ngi duwai shah jingit lai sngi kynthih ha kata ka por ba la buh kum ka balang. Ngi la leh ïa kane da ki phew tylli ki snem. Bad mynta ka wan ka urgent call na U Blei ba kam dei shuh tang na ki nongsharai, kam dei shuh tang ki nongïalam, hynrei u bangeit u dei ban duwai bad shah jingit na ka por sha ka por. Bad u nongsharai u duwai bad shah jingit sha U Blei, namar dei tang kane ba un pynroi ka kam, da ba un kyrkhu, ba un pynman, un man ban jop ïa ki mynsiem, un pynshet bor ïa phi. Dei tang kane ka lad kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka ministry, ha ka ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew, ka jingduwai bad shah jingeh. Kumta pynlong ïa ka jingïaseng ba kyrpang. Dkhot ba 16. To lum ïa u paidlang, to pynkyntang ïa ka jingïaseng. Lum lang ïa ki tymmen, to lum ki khynnah. Sngap, bad tymmen, bad khynnah. Bad ïa kita kiba dang buiñ, ba dang buiñ ruh wan sha ka jingduwai shah jingeh. Don ki kmie ki ong, oh, namar ba rit khun ngim leit jingïaseng shuh. Lai bnai, saw bnai, san bnai ki la leit trei, tang ba jingïaseng kim pat wan namar rit khun. Kata ka dei ka jingbakla. Nangta ngi ong khun lum long ban ïalap sha jingduwai shah jingeh. Namar kumno yn pep ban ai dud mynstep. Hangne u Joel u ong bad khun lum ba dang ai buiñ. Ka mut ba dang rit, dang buiñ, wanrah sha ngi U Trai, dei ban duwai bad shah jingeh. Nangta, ai ba u nongleit kurim un mih noh na ka kamra. Ba u nongleit kurim na ka pulit. Ka mut kumno, da bun ki briew da la shong kurim ha kano ka por. Ki ju don da ki honeymoon days. Lane ki sngi ba ki pynlut por shijur. Ha kata ka jingleit, kiba trei office, kiba trei ha ki kam ki ïoh shuti. Nangta ki ïoh ki kam jam ki pynlut por. Bad kata, bad baroh shijur shijur. Hynrei u Joel u ong, hey, kam don shuh honeymoon mynta. Sangeh ka honeymoon. Wan mynta ban duwai shah jingeh. Wan khynnah, wan samla, wan kynthei, wan baroh. Namar ka dei ka por ban duwai ban shah jingeh. Ym don u briew ban lait nangta, namar ka demand ka long emergency, ka long kaba kyrkieh, ba dei tang kane ka lad ba ka ri kan ïoh lait na ka jingma. Haleluya, haleluya. Ym don lad, ym don lad. Nga ïohi don bun ki briew da ki la ïathoh shong kurim, ki la sdang ban leh tlot leh smaino, hynrei kam dei kumta. Wan baroh, wan, ong Joel. Nangta kaei kaba jia, hangta nangta ong nangta kata, dkhot ba 17. Ai ba ki lyngdoh ki shakri U Trai kin ïam hapdeng ka khyrdop bad ka duwan bad to kin ong, to isynei ïa la ki briew. A Trai, bad wat buh ïa la ka bynta ban long ki jingkyrkhu beiñ ha ki jaitbynriew. Kin synshar halor jong ki. Balei kin ïa ong hapdeng u jaitbynriew, hangno U Blei jong phi? Kata ka dei ka jingjia hapoh u Joel. Joel u ong ai ki lyngdoh ruh kin duwai bad shah jingeh. Kaba mut ym don shuh mano mano ba lait. Baroh ka don ka jingkitkhlieh bad ka don ka jinglah ban trei bad ba donkam ban wan. Joel u ïalap khnang ïa ka jingduwai bad ka jingshah jingeh. Haleluya. Lehse don rin jong phi, phi la trei, phi la lur, phi la miss step, phi la miss ar, phi la tyllun ïa ka kam ka jam, phim hun ka mynsiem, U Trai u ong duwai bad shah jingeh. Bad hangta ka jubab kan wan na U Trai. Duwai bad shah jingeh. Soitan u ïa thngan nangta duwai, phi lah ban pynlip ïa ki sum ba met ding jong nongshun da ki jingduwai bad jingshah jingeh. Oh, kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat. Ka point kaba san. Revival and restoration take place. Mynta hadien jong ka jingduwai bad jingshah jingeh, ka jingpynïoh pat ka wan, ka jingpynthymmai ka wan, ka jingkyrkhu ka wan, bad kumta ki kam ba U Blei ka jia. Hadien ka jingduwai shah jingeh. Leit mynta sha u Joel lynnong kaba 2, ka dkhot ba 25 bad 26. Ka ong kumne u Joel, naduh ka dkhot ba 24. Te yn pyndap ïa ki tiar da u kew bad ïa ki jingdiang soh kan shlei da ka waiñ bad ka umphniang. Dkhot ba 25. Bad ngan pynai pat ha phi kita ki snem ki la bam, kiba ki la bam u puit khluiñ, u ñiang tkoh, bad u puit bam khlam, bad u puit khlam, u paid ïapom bakhraw jong nga, uba nga la phah hapdeng jong phi. Hadien ba ki la duwai bad shah jingeh, Joel u wan da ka khubor na U Blei, u ong, hei, U Blei u ong, mynta phi la duwai, phi la shah jingeh, ngan ai pat ïa kato kaba la bam uta u puit khluiñ, u puit khlam, u puit khlam, bad baroh kita ki puit, baroh kiba la bam, baroh kiba la duh, ngan ai pat ha phi ïa kaba la duh baroh. Bad ïa ki snem kiba sniew mynshuwa kiba phi la mad, ngan pynïoh pat ïa kaba phi la duh baroh. Kata ka dei ka revival, kata ka dei ka restoration, kata ka dei ka jingpynïoh pat. Bad kumta kum kita kiba ngeit ha ka restoration, ha ka restoration kaba U Blei u pynthymmai, ngi donkam ban duwai bad shah jingit. To ngin ong haleluya. Ong biang haleluya. Sngap, ka Baibl ka ong kumne. Hangta u ong kumne, bad ngan pynai pat ha phi ïa ki snem kiba la bam u puit khluiñ, ñiangthoh, puit bah phlang bad u puit khlam. Saw tylli ki jingattack kiba wan. Ngan ai pat, pat ïa kiba phi la duh baroh. U paid ïaphong bakhraw jong nga, uba nga la phah ring jong phi. Nangta ba 26 u ong, bad phin ïoh bam kyrhai, bad phin kdang. To ngin ong amen. Bad phin ïaroh ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong phi. Ong amen. Uba leh phylla ha phi. Ong amen. Bad yn ym pynlehraiñ ïa u paidbah jong nga lano lano ruh. Ong jam amen. Amen. Trai wan ha ka sur jong ka jubab. U ong ei, ngan ai pat ïa kaba la duh baroh. Ngan ym shah ban pynlehraiñ ïa u paidlang jong nga lano lano ruh. Ngan kyrkhu, ko kan long kumne kumba U Blei u ong. Ngan kyrkhu ïa ka jingim jong kane ka briew, une u briew. Ngan kyrkhu ïa ka ïing jong ki. Ngan ym shah ba kin khrong kpu ki khun jong ki hadien jong ki. Ngan ym shah ba kin shah ñiewpoh ha ka ïing ka sem jong ki, ïa kane ka ïing ka sem jong ki. Ngan ym shah ban ibeiñ ïa ki. Oh, Trai u ong, ngan ai ka jingkyrkhu ïa baroh kaba ki la duh lut. Lehse don kiba la duh ha ki hospital namar ba la pang da ki lak lak phi la duh. Lane phi la duh noh ha ki jingpule namar la fail shi fail, Blei un pynpass. Lane phi la duh ha ka business kaba phi la ngam jyllop ka business da ki snem snem, don lad shuh, Blei un plie pat ka lad ba phin ïoh pat ïa kata ka business. Lane ka jingshakri kaba phi la trei ki briew ki la sakma, la shah duh lut, la shah bam lut ha kita ki bra khlaw, ïa kiba ngeit ki la phai dien. Blei u ong ngan lum pat ïa ki baroh ba ngan pynban bun ïa ka jingtrei jong phi. Haleluya. U Blei un leh ïa kata. Lehse ka ïoh ka kot kaba phi dang hap ban clear ka rang ka shah, lane ki jingïoh jingkot kaba shu shah hajuh, lane shah lute noh, duwai bad shah jingit. U Blei u ong ngan ai kaba la duh baroh, ba phi lah ban siew lut ïa ki bill baroh kiba sah, phin clear lut ïa ki rang ki shah baroh, bad ba phin long kiba la lait na ka rang. Namar ba ki snem kiba sniew baroh ngan sa siew, ngan ai pat bad ngan pynthymmai ïa phi da ka jingduwai bad ka jingshah jingit. Haleluya. Lada ka jingduwai bad ka jingshah jingit kam long kaba donkam, U Blei un ym jin da la pynmih kyrpang ïa u prophet ba un ïalap ïa kane ka subject. Haleluya. Namar kata ka daw phi phin long ki prophet jong U Blei ba phin ïalap ïa kane ka khubor, ïathuh ïa ki paidbah, duwai bad shah jingit, duwai bad shah jingit. Ïalam ïa lade ha khmat kumba long Nehemiah. Ai ba U Trai un leh ïa ka kam. Shong hangto duwai shah jingit. Phi la sdang ban trei, phi la sdang ban leh da lade. Hynda ka buiñ da ka bor phi ïohi la fail lut ki jingpyrshang, ki jingplan, ki briew ki wan, ki leit ki wan, kam isihsoh, ka ïoh ka kot kam poi sha ka thong, bad ka jingtrei, bad ka eh na ïing ka wan ki jingeh hangne jingtrei, ha ka kam, ha ka health, ha ka jingkoit jingkhiah, ring shimet baroh. Mynta kaba kut ka dei tang ka jingduwai bad shah jingit ba U Blei un pynïoh pat ïa kaba phi la duh baroh. To ngin ong haleluya. Jonah ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5 haduh 10 ka ong kumne. Te ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei bad ki la pynbna ïa ki jingshah jingit bad ki la phong da ki jaiñ byrni naduh ba khraw tam jong ki haduh ba rit tam jong ki. Te ka jingbna ka la leit poi haduh syiem Nineveh ba u la ïeng na la ka khet, ba u la buh noh ïa la ka jaiñ kum syiem, ba u la tap ïa lade da ka jaiñ byrni, ba u la shong ha ka tyrpeng, ba u la pynbna, ba u la pyrta ïa ka Nineveh da ka hukum u syiem bad ki myntri jong u. U da ong, briew lane umbra, ki masi lane ki langbrot, kin ym bam ei ei, kin ym bam phlang lane dih um. Hynrei ai ban tap ïa ki da ki jaiñ byrni, bad briew bad mrad, bad ai ba kin pyrta kang sha U Blei. Shisha ai ba kin phai noh uwei uwei baroh na la ka lynti basniew bad na kata ka jingleh jubor kaba ha ka kti jong ki. Bad uei uba tip ïa U Blei un kylla ne em, bad kylla kaba mut bad phai noh na kata ka jingbitar lem jong u, ba ngin ym ïap noh. Bad U Blei u la ïohi ka jingleh jong ki, ba ki la phai noh da la ka lynti basniew, ba U Blei u la kylla kaba mut na kata ka jingsniew kaba u la ong ba un leh ïa ki, te um shym la leh ïa ka. To ngin ong lang amen. Ong jam amen. Kaba mut ha kan long ïa nga ruh. Haba ngi duwai ban shah jingeh, haba ngi kylla kaba mut sha U Trai, U Blei u sangeh ïa ka jingpynjot ïa ka ri. U sangeh ka jingbitar kaba u la don pyrshah ïano ïano. Haba ngi duwai ban shah jingeh kylla kaba mut, U Blei u phai noh ka jingbitar sharud. Hato phi kwah kat kata ka jingkyrkhu ba U Blei u kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ka longrynieng jong phi, ïa ka jingtrei jong phi, ïa ka business jong phi, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, da kaba phi duwai ban shah jingeh? Un kyntiew kyrdan ïa phi, un ai jingstad ïa phi ka jingpule. Duwai ban shah jingeh, duwai ban shah jingeh. Naduh u snem 1981, Blei u ai ïa nga ka jingshemphang haduh ba kum u khynnah skul man ka Saturday nga duwai ban shah jingeh. Nga leit sha skul, tu ka por Saturday dang long skul, nga leit sha skul khlem bam khlem die. Nga leit bad nga la kut jingmut ban duwai sha U Blei. Bad nga ngeit ba dei ka jingduwai bad ka jingshah jingeh, U Blei u bat ïa nga haduh kane ka sngi. Bad u jubab ïa ka jingdonkam, bad u pyndap ïa ka jingdonkam, bad u kyrkhu ïa ka jingshakri namar ka jingduwai bad ka jingshah jingeh. To ngin ong haleluya. Haleluya. Praise God. Ym pat ka jingduwai shah jingeh ban shu leh ban leh kum ki Pharisi, ban shu pyni tang ba sngewsih, bad ban shu leh ban leh, lane ban shu pyndep ïa ka aiñ ka rukom jong ka hukum. Ïa kata U Blei um don business ei ei ban ïatrei. Hynrei u kwah ïa ka dohnud. U Joel u ong, na dohnud duwai kang shah jingeh. Nangta ngi ïohi u Jehoshaphat, ngan ym pule shuh ïa kane, ngan shu ïathuh. Jehoshaphat, 2 Chronicle, ka lynnong ba 20, ka dkhot ba nyngkong haduh 7, 9 bad 12. Ngi ïohi hangto haba la wan kita ki nongshun, ki khun Ammon, lum Seir, nangta kito ki wan ban ïathuh Jehoshaphat. Ha ka jaka ba u leit pynkhreh ïa ki tup ki tang, ïa ki waitlam, ïa ki sum, ïa ki ryntih, bad ïa ki kulai, ïa pom, bad ïa u shipai. Ha ka jaka ban pynkhreh ïa kata, u leit shuwa ban duwai bad shah jingeh ha ka ïing U Trai. U pynbna ïa ki duwai shah jingeh. Mutdur mynta, mutdur mynta, peit shane, ka long kaei kaei kaba phin hap ban sngewthuh bha. Hato ka por ka jingleh thma ka long kumno, shu buh kane ka jaka. Ki nongshun ki wan na shatei, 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 la khang kdong lut baroh. Ki surok, ki lynti syngkien, ki jingsupply um baroh la pynkut lut, ïa ka um kaba tuid sha ka nongbah la pynkut. Nangta na surok lynti la khang lut. Ki san san la wan la khang. Bad ka khubor jong u syiem ka long ba kine ki nongshun ki la ker sawdong ïa kane ka nongbah. U syiem leh kumno? Ha ka jaka ban ong, ei, leh kumta, shano ki shipai, shano ki paidbah, shano kita ki kulai ïaleh thma, shano kita ki captain, wat kloi hangne, kumno ngin leh? Ha ka jaka ban pyrta kumta, u ong pynban, baroh wan sha ïing U Trai duwai bad shah jingeh. Peit ka rukom approach. Ngi mynta ka shu ong, oh, dei pang, oh, dei accident, oh, dei jia, oh, leit sha hospital, oh, leh kumta, oh, leh kumne, oh, leh kumta. Ngi ai jingmut, oh, dei um shibun shibun phim khia, oh, dei nangta, oh, dei nangne, oh, kan jem, leit sha uta u nongsumar, leit sha uta u nongai duwai ban jem jingpang. Ngi leit ban phah kumne. Ha ka jaka ban ong wan duwai bad shah jingeh, ngi bat, ngi phah ïa ki briew sha jngai na U Blei. Dei ne ym dei? Kawei ka kti lada dei. Dei ne ym dei? Ha? Wow. Da ong, oh, briew la knieh noh ïa ka jaka jong ngi hangtei. Ngan ai rangbah shnong noh, ngan ai kumta. Bun ha shyntur kata. Khot rangbah shnong, ai case noh. No, U Blei u ong em, duwai bad shah jingeh. Oh, ka business ka la fail, ka la long kumta kumta, leh kumno? Oh, ngan pyrshang noh da kawei. Oh, ngan leh noh da kawei. Thaw lah dei, hangtei ruh fail, hangtei ruh fail. Kaei kaba U Blei u kwah ka long duwai bad shah jingngeit. Kata ka dei ka khubor. Jehoshaphat u la duwai bad shah jingngeit. Lehse me wan u briew ba me ong, me duwai ne la nongshun me wan hangne, me sa ïap. Me leh kumno? Jehoshaphat duwai bad shah jingngeit. Duwai. Bad da kaba u duwai bad shah jingngeit, U Blei u ai ka instruction. Pynïeng ïa u nongthurlypa, nongthurlypa u ong, mynta ai ba un leit shuwa ka synduk U Trai, ai ban leit shuwa u Judah ban ïaroh ïa U Trai. Bud sa ki paid ïapom nadien, bud sa kita ki syiem ba u syiem, nangta leit, ai ba ka jingïaroh kan leit shuwa ha khmat. Nongthurlypa u kren. Tang ba sngap ïa ka ktien nongthurlypa un lait im, u bym sngap un ym ïoh ïa ka jingpyn, un ym ïoh ka jinglait im. Ha kata ka por u Jehoshaphat u ong, kumta u la leit shuwa ban ïaroh. Kumta ki la tep ki la rwai sha U Blei. Katba ki dang leh, ki nongshun hangtei kiba ap para ma ki ki ïaleh. Para ma ki ki ïaleh. Ynda ba kine ka kynhun ka poi shatei ba don ki nongshun, ki la ïohi baroh ki nongshun ki la ïap hi. Para ma ki. To ngin ong haleluya. Wat lyngngoh, ïaroh ïa U Trai. Hi, Blei u ïaleh na ka bynta jong phi. Haba phi nang bad shaniah ha U Trai, bad duwai bad shah jingngeit. Nga ong ïa phi, to leh ïa kane, phin ïohi kan sei soh bakhraw. Ka jingïalap bad ka jingshah jingngeit kan long kawei na ka lad bakhraw. Blei u kren ïa nga, buh kane ka dohnud. Ïa nga ap ban pynjur ïa kane ka khubor bad ban leh ïa ka. Namar dei tang kane kaban wanrah ïa ka revival. Lada phi pule shibun na ka dkhot ktien U Blei, sa pule kane Mathaios 9 lynnong, ka dkhot 14 haduh 15. Lukas 5 lynnong, ka dkhot ba 33 haduh 35. Na ka Kam ki Apostol 13 lynnong, ka dkhot ba nyngkong haduh 3. Hangne ïohi haba ka balang ha Antiok ka duwai bad shah jingngeit. Kumno ngin leh nangne shakhmat? U Blei u la pynpaw da u Mynsiem jong u, u ong, u Paul bad Barnabas un mih ban leit kum ki apostol. Da ka jingduwai bad shah jingngeit ka balang, U Blei u ai instruction ba kin mih ban leit sha ka kam mission. To ngin ong haleluya. Isaïah 58 lynnong, dkhot ba nyngkong haduh 5. Ka dei ka rong fasting, ka jingduwai shah jingngeit kaba bakla. Phin shem hangto. Nangta Isaïah 58, ka dkhot ba 6 haduh 14, ka dei ka jingshah jingngeit kaba dei. Bad kata ka jingduwai shah jingngeit kaba dei, kaba u Isaïah u kren hangne, ka ong kumne, shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jinghikai, ngin ïa pule ïa ka dkhot 58 u Isaïah. Dkhot kaba nyngkong haduh 5, ngan ym pule shuh, ka dei ka rong fasting, hynrei ngan pule tang kaba dei, 6, ka ong kumne, hato kane kam long ka jingshah jingngeit ba nga la jied? Kaba loit noh ïa ka jingkhum, ka jingbymman, kaba law ïa ka jingkit lyngkor, bad kaba pyllait luid ïa kiba la ban shitom, bad ba phin pynkheiñ ïa ka kynja lyngkor baroh. To ngin ong haleluya. Ong baroh, pynkheiñ ïa ka kynja lyngkor baroh. Ong jam, pynkheiñ ïa ka kynja lyngkor baroh. Ïa kata ka jingduwai shah jingngeit, kaei lyngkor ba u Soitan buh ha ka ïing ka sem jong phi, kaei? Ki bam, ki khraw, khrui, khrei, ki duk, ki thngan, kano kano, ha ka ri ka jylla, ha ka imlang sahlang. Ai ba un pynkheiñ, un pynkdiah ïa ka. Dkhot kaba 7, hato kam long kaba sam ïa u kpu jong me ha kaba thngan bad ba men wallam ïa ka ïing baduk bad ban kyntait noh? Haba me ïohi ïa kaba lyngkhuid ba men pynkup ïa u bad ba men buhrieh ïa lade na la ka doh ka sam. Bad da kumta ka jingshai jong me kan mih noh kum kaba mynstep, bad ka jingkoit jong me kan mih noh buk. Ong baroh, ka jingkoit jong me kan mih noh buk. Praise God. Ka jingkoit jingkhiah kan wan. Phim lah shuh ban sumar ïa ka jingpang kaba la neh dei phew phew snem, duwai shah jingngeit. Da ka jingaiti kan khiah baroh. Ka hok jong me ruh kan leit sha jong me, ka burom U Trai kan long na shadien jong me. Glory to God. Ong lang baroh, ka hok jong me ruh kan leit sha jong me, ka burom U Trai kan long nadien jong me. Glory. Ynda kumta men khot bad U Trai un sngew, men kyrpad te un ong, nga hangne. Oh, ra ba ba shanda ra ba ba ba. Haba phi khot kyrpad un sngew. Haba phi khot kyrpad ïa u, Trai, u ong nga don hangne khun. Me donkam aïu? Me donkam aïu? Sngewthiang ba u Daddy, Papa, Blei Jehovah un ong nga hangne khun, nga hangne. Glory to God. Lada men shim noh na pdeng jong me ïa ka lyngkor, ïa kaba kdew noh ïa ki shympriah kti bad ïa kaba kren sniew. Bad lada men ai u kpu jong me ha kiba thngan bad pynkdang ïa ka mynsiem shitom, lada kumta ka jingshai jong me kan mih ka jingdum bad ka jingdum jong me kan long kum kaba shiteng sngi. Trai un ïalam ruh ïa me ha la ka sngi bad un pyndap ïa ka mynsiem jong me ha ki jaka ryngkhiang bad un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong me. Ong lang baroh, un pynkhlaiñ ïa ki shyieng jong me. Praise God. Ngam pher phi tymmen samla, U Blei un pynkhlaiñ shyieng jong me. Bad nangta men long ruh kum ka kper ba la ai um bad kum u umpohliew kiba um jong ka kim duh noh. Te kita na me kin tei noh ïa ki jaka kynjah kiba rim. Praise God. Men pynïeng ïa ka nongrim jong ki. Bun pateng bynriew. Ong lang baroh, bun pateng bynriew. Te un khot ïa me u nongshna ïa ba kwah, u nongpynbha ïa ka lynti ban shong. Ong baroh, u nongshna, u nongshna ïa kaba kwah, u nongpynbha ïa ka lynti ban shong. Phi long u nongtei, u nongshna ïa kaba kwah. Bad phi long uta uba pynbha ïa kata ka lynti bad ïa kata ka jaka shong ban tei. To ngin ong hallelujah. Kane ka dei ka jingduwai shah jingit kaba U Trai u jied. To U Blei un kyrkhu.